ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. ओए, क्या कर रहा है? अच्छा से करो। और कितना बार करेगा? और कितना बार? Ki pulit ka Ri Bhoi District ki la ïai bteng ban talasi ïa ki kali ha ka por mynmiet namar ba ka jur palat ka jingïa kali buaid bad kane ka wanrah ïa ki jingjia accident bapher bapher ha surok bah. Kham mynshuwa ki la ïoh ban bat bun ngut kiba ñiah kali buaid bad ki la daiñ kuna ruh ïa ki, hynrei wat la katta ruh ki nongñiah kali kim sngewthuh bad ki dang ïai bteng ban ñiah kali ha ka por buaid. Bad mynhynnin ka miet ha Umling ki la ïoh ban daiñ kuna 6 lak tyngka bad bun ka kuna ka dei na ki nongñiah kali kiba buaid. Ka seng samla Umling ka la ai jingïaroh ïa kane ka jingleh ki pulit ban pynthikna ba ka surok bah kan dei ban long kaba shngaiñ. Are you fit to be a teacher? Are you fit to be a teacher? You are putting all their lives in danger by your sheer ignorance, nothing else. We can sense the smell of alcohol from 2 feet apart. You are sitting inside and you don't get the smell. Be responsible. When you are taking children, be extremely cautious and responsible. तुम driver, इसको detain करो, हाँ। The vehicle will not move till his reading comes below 30. Side में बिठाओ। Shu slew, shu slew, shu slew. Shu slew. Shu slew, shu slew. Shu slew. What that? अभी भी लगाया ना सिग्नल हम लोग को दिखाने के लिए। चलो, जाओ, जाओ, जाओ। देखो, देखो, देखो। कितने, कितने में, कितने? Is it required to use this light here now? No, no, not now. Why are you using it? Why have you built it in the first place? We have such a nice vehicle, do you actually need those lights? You are actually blinding the driver who is coming from opposite side. आगे बोला गए थे। ID card check करेगा। हाँ, हाँ। और आईडी नहीं है क्या? तो हम मेरा आईडी दे देंगे। जल्दी दिखाओ, जल्दी, दूसरी गाड़ी। Jong ka Seng Samla Shnong, kine ki member, nangta ruh kum ngi dei ruh hi ki VDP. Te ngi la ïasnoh kti lang mynta sngi hangne bad ki pulit, namar ban leh checking, khamtam eh ïa ki badih babam. Khnang ba kane ka surok ka lynti ka syngkien jong ngi kan long kaba safe, kin duna kiba buaid, kiba leh kulmar. Kaba sngewtynnat kawei ka long ba kine ki pulit kim shym leh shillang khmat ïano ïano, ka bor ka aiñ ka ïaid kumjuh ïa baroh, ngi i lada ki kali rit ne, ki kali heh ne, ki VIP ne, ka long treikam ïa kajuh ïa baroh. Bad kane ka jingcooperate jong ki pulit bad ngi ki, kum ma ngi te ngi lah ban ong ki common man, ka long jingmyntoi shibun namar ba haba ngi bat ïa ka kam shnong kam thaw, kan suk ruh ïa ngi lashai lashisngi ban ïa contact ban ïa ki namar ngi la don ïa kane ka jingcooperation, ka relationship hapdeng jong ngi. Te lada don kano kano ka jingmih ka jingkulmar ha shnong ha thaw lane kano kano ruh ngin kham suk. Kwah ban kyntu ïa ki driver ka long ba kin pynduna ka dih ka bam, hooid ym lah ban sangeh snon, tangba ïaleh ban dih ha ïing ha sem, hynrei ym ban phin dih ban ïa kulmar namar ym dei tang ba phi risk tang ïa ka jingim lade, haba phi dih phi bam, ka jingim jong kiwei ruh ka shong ha kti jong phi, ki passenger jong phi, ki briew ba ïaid lynti syngkien, khamtam eh ki longkmie, ki khynnah rit, wat ïa ki mrad ruh hi ngi sngewsynei teng teng lada i ba ki ksew, ki miaw, ki ïap hapoh surok. Samla shnong jong ka shnong Umling dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi la lah ban ïasnoh kti lang bad ka Ri Bhoi Police ban ïa don bynta lang ha kane ka checking ha kane ka miet ba mynta. Te ngi ai khublei ruh ïa ka police department ba ki la lah ban shim khia ïa kane ka kam. Ba kine ki sngi ba mynta ngi la bun kiba ñiah kali ha ka jingïabuaid. Teng u khynnah rit, khynnah ba nang samla, sdang samla, la sdang ban bat steering, la ïa ñiah, la sdang ban dih ban bam. Ki don ruh ki driver kiba ñiah khlem akor, kiba ym peit shuh ïa ka lynti syngkien. Kine ka bun ba mih kine ki jingjia accident ruh dei lyngba kine ki driver kiba ïa ñiah ha ka jingbuaid. Te nga kyntu ruh na ka liang jong nga kum uwei na samla na kane ka shnong, nga kumjuh ruh kum ïajan bad kane ka office jong ka NHAI. Nga don ka jingkyntu ïa kane NHAI ruh ba ka sngewbha ban shim khia lem ïa kane ka jing repair ïa ka surok National Highway jong ngi. Namar ba ngi i mynta ngi leit sharum shaneng hajan ne hajngai ruh ka surok ngi ka la kan la nang kham sniew. Bad ka pynlong pynmih ruh ka jingjynjar ngi driver kiba pyngngad ruh bad kumjuh ïa kine kiba buaid lei khamtam. Ba kin ym lah shuh ba control ïa ka rukom ñiah jong ki ka kali ki syngkien khamtam kine ki ar chaka. Teng teng tang dei lyngba ka jingsniew ka surok ruh ba kine ki ar chaka ki ngat ha ka jingjia accident kaba malu mala, teng teng ki ngat kaba jur ruh. Bad kine ba kyrpad ruh kine ki police ba kin ïa shim khia lem kine ki truck kiba ïeng ha road surok ei. Ba kin check bha ïa kine ki indicator light, kine signal light haba ki duh ne ki ïeng ne. Ba khnang ba kiwei kiwei kiba wan nadien ne kiba ïaid mynmiet mynñiaw ruh kin ïohi lem ïa ka signal kaba ki don. Ba kin nang lah ruh ban kiar ïa lade na ka jingmynsaw. Come on, Barbie, let's go party.